kajing ai ku blei e pi we ki ba sha skore tin ka jong blei ha ka ne ka step ha ka teng ba thiang tam utra Jesu Christ nong panem jungi ha ka ne ka por ngin le pule ba nga na ka tin ka jong blei na ka shithi ban kong shikinong korin ka lonong ka ba khandai ka do khat ka ba ar pu saw ka tin ka jong blei ka ong kum ne hato phim ju tip ba kita ki ba ya phat ha ka jing ya phat thong ki ya phat ba ro ken henrei tang u wei u pdiang ya ka price to ya phat kum ta ba phin dup yo kane ka long ka tin ka jong blei ha ka ne ka step haning i ba pol u kuntu ba ukran ya ki banget hakoren da ka ba upne srim ya ki kum kita ki nong mare thong ki ba mare ban yo pdiang ya ka price but u ong ru ba om ba ro ki ba mare kin yo ya ka price henrei tang uta u ba job ka ba mut kita ki ba pendap ya kata ka thong kumta ka niru ka kran yangi i wei ki banget ha Jesus Christ bangin long ki ba sha hikai ha ka tin u blei bangin danru ka bor ha lor la de ha pedeng ki jing pen shoy ha ka jing yat lenti jongi ba bangin pen let jing mut ha ka jing em kumnu ban em u kristan ba shisha bat ba job khanang bangin yo ya ka beneng bat ban sinshad lam bat u Jesu gin mare sha ka thong bangin yo ya ka price ni dan kam ban long ki kristan ki ba shisha ki ba minat bat ban yaine hadu ka bakut ban yo ru ya ka price ka ba utra Jesu ulapan kre yiki banget hu kumta ka jingkan tu e ha ka ne ka step ka long tungin mare tungin yang scam ha ka jinget ka ba ngilanget ngin mare ngin om phaidien ngin IT ya ka mat jungi bat ya ka mensiam jungi ban syakri ya utrai ngin berat no eki jing sko that jing sko tlot bawan hangi nginom phai shaka mon la ni nginom phai shaka diang tungin long khlan bat utrai ha ka jing em man ka sngi chakri ya ura ka jing sharham hadu ba u Jesu Christ unwan ba chu ka tin ka jong blai ka ong na ka do khat ka ba ar phun riu ka ong na mar ka ta na phat kum ta ken om kumba da ka ba ar ta tin kumta ngaya tenra om kum uba shoka ya ka sun ngiru ngidan kam ban syakri klam jing arta tin ya utrai ya taka jinget haba pi syakri ya ujisu wat nompet syaka taka jing e ka ba ki jing e kila ban wan handai ngimdei ba ka jing e kan long ka daw yengi bangin sange ban syakri ya utrai lale ka daw bangin sange no ya kata ka jing mare jongi syakri ya utrai da ka jing kaman ngin job yau soitan nginom sya ram hu wanom sya bo soitan un penduk mensim ya pi hanrei yang scam yaine bat pendap ya ka thong ban yo ya ka jing em bam jukut kata ka dei ka e ka ba uchi suru kwa aingi abangi syakri ya u inlong ki ba yaine ki bi yang scam bat ban pet iki khmat jungi sya u ban pendap ya ka e ka ba uplei kwa aingi ban pendap pleun kur khu ye phi pa shashkor ya tin ka jong play ha ka ne ka step